Let's go. Ka jingpynshitom da kaba rai ïap ïa kawei ka kynthei kaba na Kerala kaba dei ruh ka nurse hapoh ka ri Yemen. Ka India ka la shim ïa ka lynti kaba husiar ha nongbah Sanaa kaba la shah ktah ha ka jingïaleh. Ïa ka jingpynshitom da kaba rai ïap ka dei ha u snem 2018. Ïa ka Nimisha Priya la pynskhem da u President ka ri Yemen, u Rashad Al Alimi, ha ka sngi nyngkong kaba la wanrah sha ka jingshai ïa ka jinglong kaba jylliew jong katei ka mukotduma. Ka India ka dang pynïaid ïa ka mukotduma ba khia jong ka jingpynshitom rai ïap kaba la ai ïa ka Nimisha Priya kaba na Kerala ha ri Yemen da kaba husiar bha namar ba ka New Delhi kam don kano kano ka jingïadei kaba thikna bad ki Houthis kiba la synshar ïa ka nongbah Sanaa jong ka ri Yemen. Ka Nimisha ka la ïoh ïa katei ka jingpynshitom rai ïap hadien ba ka la shah rai pynrem halor ka jingpynïap ïa u Talal Abdul Mani uba dei u heh spah ha katei ka ri. Ki heh sorkar kiba tip bha ïa kane ka kam ki la ong ba ïa ka Yemen la pynïaid da ki lai tylli ki kynhun bapher bapher ha kaba ki Houthis ki dei kiba peit ïa ka nongbah Sanaa bad kiba lah ban pynkhih ïa baroh ki jaka treikam kiba kongsan jong ka ri kaba don ha nongbah Sanaa kaba la pynlong ïa kane ka kam kaba kyrpang. Kham mynshuwa u nongai ktien jong ka ri India u Randhir Jaiswal u la ong ba ka tnat kam bar ri ka tip ba ka ïing ka sem jong ka Nimisha ki dang wad ïa ki lad ki lynti na bynta jong ka. Lait na ka jingthut ha ka saiñ pyrthei hapoh jong ka, ki nongbah ba heh jong ka Yemen kynthup ïa ka Sanaa ki la shah bom da ki lyngsuiñ ïapom jong ka ri Israel, US bad UK kiba thmu ïa ki Houthis, kaba pynlong ban pynjynjar bha ïa kane ka mukotduma jong ka Nimisha Priya. Ka sorkar India ka la ai jingïarap katba lah halor kane ka kam, la ong u nongai ktien ka sorkar India u Master Jaiswal. Ha u snem 2014 la ïathuh ba ka Nimisha ka la ïoh jingkyrshan na u Talal ban sdang ïa ka kam hospital, hynrei ka jingïadei hapdeng jong kine ki arngut ka la nang sniew hadien haduh ba ka kynnoh ba u la leh bejot bad pyntieng ïa ka Nimisha. Ha u snem 2017 la kynnoh ba ka Nimisha ka la ai dawai pynjem mynsiem ïa u Talal ban ïoh biang ïa ki kot ki sla leit jingleit jong ka, kaba la pynlong ïa u ban khlad noh. Hadien ka jingkhlad noh jong u Talal la ïathuh ba ma ka ryngkat bad uwei pat u nong Yemen, kine ki arngut ki la pynpait pynpra ïa ka met ka jong u bad bret noh ïa ka, kaba la pynlong ïa ki bor synshar shnong ban kem ïa ka Nimisha. Ïa ka jingpynshitom rai ïap ïa ka ka dei ha u snem 2018, kaba la pynskhem da u President ka ri Yemen ha ka sngi nyngkong, kaba la wanrah sha ka jingshai ïa ka jinglong ba jylliew jong katei mukotduma. Katto katne ki tyllong khubor ki la pynpaw ba ka jingkren ka dang ïaid mynta ban poi sha ka jingïapynbeit lyngba ka pisa snam ha ka rukom treikam kaba la buh ryntih hapoh ka aiñ jong ka ri Yemen. Hynrei ki la kdew ïa ka jingbym thikna kaba kongsan ha ka mukotduma kaba wan napoh ka jinglong jong ka ri Yemen, ha kaba ki Houthis ki don ka jingsynshar ïa katei ka jaka kaba don hapdeng ka jingïakynad kaba jur bad kiwei pat ki ri kum ka Israel, UK bad US. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video.